Khyndiat sngi mynshuwa ka Raid Marwet ka la pynbna da ka khusnam kaba 1 lak tyngka ïa kito kiba la ïa peit kha na katei kajuh hi ka raid. U Rupang mynta ka sngi u la ïakynduh ïa u Syiem jong ka Raid Marwet na ka bynta ban ïoh jingshai halor katei ka mat bad kumjuh ruh ïa ka jingeh kaba ki nongshong shnong khappud bad ka Assam ki ïakynduh. U Syiem ka Raid Marwet u dei u Ken Syiem. To, te ka jingthmu jong ka dorbar jong ngi hi, te haba peit sha kane ka thaiñ jong ngi shane, te namar ngi ïa shong khleh hangne bad ki jaitbynriew. Te suki suki da ka jingshong khleh long ba kane ka jait Marwet jong ngi. Mo, te ngi ong ki Khasi Marwet, ne ki Bhoi Marwet. Te ngi ong, na ka daw ngi ong beit namar ngi sngewtynnat ban ong beit Khasi Marwet. Te kine ka mut ba tang pynim biang ka jait Marwet. Te ngi buh ïa kane ka khusnam ban ai ïa kita ki shijur kiba ïathoh para Marwet. Te ki Marwet pat ki don hangne ki jait Narleng, ki Shakhwa, ki Sohpdang, ki Pator, ki Doloi. Te kumta ter ngi don ki jait Marwet, ki Bambah, ki Syiem, ki Lyngdoh, tangba ba dei ki Marwet. Te, ba ing te, kane kaba phi ai 1 lak ne ka la pynïaid ne ka dei tang ba phi dang thmu? Ai, ba, mynta ngi, haduh mynta ngi pat pynïaid ïa kane. Hangne ka dei ka jingthmu jong ngi, te mynta naduh kine ki sngi hi, mut naduh na uta u snem hi. Te shakhmat kane lada don ba ïathoh para Marwet, ïa kito shijur ba ïathoh para Marwet, ka dorbar kan ai ïa ki kum ka khusnam 1 lak. Te kane dei ka skim hi ba la buh na ka dorbar hi. Te lada ki shong hi para Marwet te ngin ai 1 lak. Te ka Raid Marwet hi baroh ka don 75 shnong. Te ko ka ban ong ta ha ka raid jong ngi, te haba ki da kham bun ki Garo committee kham bun ba. Nen ba ki Khasi jong ngi ki wan lang. Te ka ter hadien kiwei kiwei bad ki jait, ki non tribal. Te ka shong ka khleh ka long kumne. Te shi rukom pat ha ka rukom Marwet jong ngi mo. Te shu buh mynta Marwet jong ngi haba wanlam ïa ka kynthei shiying la jong, te u ïoh ka jait la jong naduh hyndai hynthai. Te lada u shynrang u leit shiying ka kynthei, te mut ka ïoh ka kynthei, ka jait ki khun na ki. Na ka daw une u Marwet jong ngi bun u rah beit shiying la jong ïa ka kynthei. Te hynrei ïa ka para Marwet pat la jong ba, te bun ba u ïoh rah shiying la jong. Te u shynrang u plie haba shong khleh na bad kiwei, ne tang jait tang ïa u. Hynrei ka shem ïa pat ki kynthei ba ïa u shynrang ba ki rah ha ïing, te mut katu ka nang jah nang jah. Te nang duh nang duh shuh ki. Nga pep ka jingtlun hi ha ka raid ngi ka don. Ym mynta. Naduh na snem 1973, 74 la sdang. Ter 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 kumta. Haduh mynta ka dang don ka jingtur kut na pei bad ka jylla. Kumno na ka jylla Assam. Ban tur kut beit man snem. Ba ne ka long ba kawei namar ha khappud te da phi leit mynta ruh. Ha khappud phi lap ïa la ki nongwei suda. Te haba ka nongwei suda, te ka dorbar kam lah ban ai kot te ki. Ka don ka Land Transfer Act. Te kata kawei ka jingduhnong kaba nyngkong eh. Ba bym don kata ka jingbym lah ban ai kot ïa kito ki trai hangto. Lashai ki don hok ban ïoh, haba ki shong ki sah. Te ki don hok ban ïoh ka kot, hynrei kim lah ban ïoh ka kot. Hynrei pat ki don pat ki dkhar kiba sah sha ngi haduh mynta ruh, kiba la shong naduh hyndai hynthai, naduh snem 50, ïa ki don ka issue khajana ka, ïa ngi kata. Te kito te bad ngi ki dang don mynta, hynrei ba bun hi ka mut ka dei ka jingmut bai kot, ki dei noh shapoh Assam. Nang lah ban don ïa ka khusnam ban pynthikna ïa ka Assam. Kam ïa kata da mut, kum ka barim da ka mut shem ïa ngi ban pynthikna. Kum ka hyndai naduh shuwa ba ïoh jylla da ka pura ïa ngi ban kdew ban noh ïa ngi. Dei ïa ka mynta te kumba ïa te ngi lah ban pynshisha ïa ka mynta ba. Dei ka barim ba te ïa ngi ban pynshisha. Karena